Hadin si Sngi ka jing tokit dagi Pulit lani ka police custody yo ba Storgy lingdo udkhot ka sengking Atiar New Trap National Liberation Council upla syakam ha ka step jong ka arteri ulber arja arpsau ka yeng ka shari but session judge East Khas Hills District ha ka khatway tri ulber arja arpsau kala ai jing bet ban tokit daga judicial custody ka ba khat sau Sngi yo ba Storgy. Kani karai kalami hadin bagi Pulit kila Ïalam Tian Bishar Biang yo ba Storgy ha ka no pai Sngi jong ka khatway tri ulber arja arpsau. Ka judicial custody kadai ka bau Storgy un hap syong patok ha ka hukum magister. Kuman syukro bau Storgy lingdo kat kum ka Kyrwoh na ki Pulit lakem na ka jing keno don kti jong ban ai ki siti dawa pisa syaki nong khayi ka nong ba Shillong na ka benta ka council. Lakem yo Storgy na maulan rai klish nong bala yo kurup na ya ka sim card Bangladeshi. Ong ki Pulit ki bala benrap bau Storgy udah khot ubadang tri kambha jong ka council bat ubaya jan bha bat deputy commander in chief jong ka HNLC. Loong ru bau Storgy udah personal security officer jong Sufian A Hazarika uba jutip kumuman bhalang jerwa uba batman shwaya ka kerdan vice chairman jong ka seng. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka Sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.